Pakistan hakski satjan kalapin pau ya kejing bom sngow hun halor kejubab bakadei na kejing bakla bat kejing bom trekam bha ki kor ki bor kabapin long ya unam ding ubam bethei lani ubam dan jingma bu unlet her hapa upot usam jong ka Pakistan. Ka Pakistan kala persha kejing sngow khiaru ya kene kejing le jong ke India bat kejing bom sut nyaw kabayadei bat kejing pin her ya gi nam dik kham tam banyada ya kejing shong suk shong san jong ki pat ba. Ka Pakistan kala khot banyadan bintalang ha kejing tokit halor kani ka kam bat kala ongru kumno kala ban pediang tang de jing pin shai bat ka de jing bakla ka pin ramjur ya ka India halor kani kejing le ban pin her nam ding klem kano kano kejing pin tip shakari Pakistan ka National Security Advisor jong ka Pakistan lingba Umoid Yusuf hakasngi tho ding kala bo jing keliru ik India ha bakai dai bat kejing pindan kami ki nam ding ka Foreign Office kala ongru bakilami shibun ke jingkili halor ki lat jingada he ke jing shong suk shong san jong ke jing pindan kam ye ki kor ki bor persha ek jing bakla lani ke jing bom thumu ban pin her ki nam ding hakeleng ki jaka khamtam haki khaput jong ki we kiri kala ongru bakum gani ke jingja na kalyang ke India kamla ban ai tangi ke jing shai ka ba malu mala ban pin kut no ikini ke jing tokit tang hapo ke India kamla ban long namar unam ding uwan ban hap hapo uput usam jong ka Pakistan kumta ka Pakistan ka kwa bakan don bentalang ha ka jing tokit halor kani ke jingja ka Pakistan kala dawaru ba ke India ka dei ban pin shai lut ya baro na du ke jing he jong ka rukum long ke jaka bat ka rukam trekam jeng kila jing yada ha kani ke jaka ka bapin long ya uniu nam ding bu unlet her hapo uput usam jong ka Pakistan ka Foreign Office kala ongru ba ke India ka ban pin shai bha shaphangu niu nam ding baula let ha ka jaka jong ka Pakistan ka Foreign Office kala bo ru ik jingkali balai ke India kamla ban pin tip wut yaki Pakistan halor ka ne jingja hinre bakan ap hado ba ka Pakistan kan pin tip hi bat ban pa ne ke jing pin shai lada ka dei shisha na ka daw ka jing bakla bat ka jing thot ki bor ki kor kala ongru ba ke India ka ban pin shai manu ba pindan kam uniu nam ding kalongru ka bae na mar ka jingja ka ja hapor ka India bat ka Pakistan bikidan hapring ka jing bam ya sngow thu halor ka jingya kam ka jingya ka ja khapot bat ka Pakistan kala du no ek jingya de bat ka India hadin ba ka India kala yo pin kala Union Territory ya ka Jammu bat Kashmir ka Pakistan kala ong ba ka ne ka jingja ka pin ishai ka jing bam sitnyo bat ka jing bam shimkhya ka India halor kitna pin thei ka Foreign Office kala ongru bakum kani ka jingja klem da jing pentip kala banwan ra ka jing sngow thu bakla pat kala ru banwan ra ka jing kan at ka bajur namar ka Pakistan ka hap ban ya dai ledi